Ka Don Bosco College Tura bat ka school ba Martin Luther Christian University Shillong kila Pynlong ya ka Jingïalang Thir Sani lani ka Symposium bala ai kerteng needs and opportunities in education in Garo Hills lani ki Jingdonkam bat ki lat ki Kabu ha ka pule puthi harilom Garo ha conference hall jong ka Don Bosco College Tura. U Deputy Commissioner Jongka West Garo Hills u Jagdish Chelani ula play perda ya kanik symposium kinong kren ki bakham kongsan ki la pinsha ya ki lat ki lenti paper jongka puli puthi ha kanik athan ka Jamina Marak ka badai ka director jongka social outreach ha MLCU kalapen pau ya ke Jingdonkam jong ki rukam puli ki bakham per khamtam ki bakham penle jingmut Halor ki kam yathu khana ha ki jaka nong kendong kani ka symposium kalong kum ka rinsan na ka benta ki breu ki ba ya don kti lang ban kren Halor ki mat ki ba kongsan bat man wat ru ya ki lat ki lenti ban kham pen bha ne pen ki shu ya ka pule puthi harilom Garo.